kublay pikinong ped baro bat kum juru yaki subscriber bat kat kum ka kubar ka ba minta kasngi ka pratarek ubnai Oktober usnam araja arpau la ang ba minsi sa chain ka bedai ka laitarik ubnai Oktober ki stad wat bniah lane ki archaeologists kilalap ya san khundai tali ki synduh ki balatep ya ki brew ki ba men hyndai thai lane ki syiem ki ba men hyndai thai changkari Ijip lalap ya ki te ki san khundai tali ki synduh naka way ka building ka ba kerteng ka Saqqara necropolis bat ka ne ka day ka building ka balat thau nadu ki por hyndai thai lingba ki syiem ki bala sinchar ya ka te kari Ijip bat kane ka building Saqqara necropolis kadan hakanang ba Memphis ka badai hakilain sepngi jangkari Ijip ki stad wat bniah lane ki archaeologists kila ang ba kane ka day ka sin ka baningkang ba kila pliet ya ka te ka san khandai tali ka synduh jangki syiem hyndai thai jangkari Ijip ki balatep kumba arajar sans snem menshua bat andala de pliet yakite ki synduh ki stad wat bniah lane ki archaeologists kila ang ba syiem lalap tang yu we syiem ru hyndai hakitik synduh lalap penban tang daki phadar lane ki brew ki bakrau ki balasin shar yakate gari hakipor hyndai thai bat ki brew hakeleng jangkari Ijip bat kumjuru na kiwe kiri hakeleng saudong jangka perthai kilawan banyalum syakate ka jaka ban pet ya ka jing pliet ya kite ki synduh jangki syiem ki ba men hyndai thai jangkari Ijip bat danru na pedang ki brew ki badai ki nong song snong jangkate ka nang ba kel sap tiang bat kilama sikate ya kane ka jingle jangki archaeologists lane ki stad wat bniah namar ba ladan ka jing ang ba chubet ban penthot ne penki ya ka synduh medyap jangki ne ki brew ki ba men hyndai thai ki badai nadu ki por jangki syiem pharu bat ka daw ka long ba ki ne ki brew ki sap tiang ka long ba lada ki penthot ya ki te ki medyap lane ki synduh jangki te ki brew ki balayap bat ki badai nadu ki por hyndai thai ka jingjia ka basniu lane kino ki jingpang lane kino ki jingjia ki ba kham khala kinan poi hakate kanang ba ki ba kine ki nang sang sang ki sang hakate kanang ba bat ke epat ka ba kham solungo kalang ba ki stad wat bniah lambat ki bre ki ba danlang hakate ka chaka ki la lingo namar ba ka synduh tap medyap jangki bre ki ba men hyndai thai bat ka balasna daki deng kam sim lapot war Hadien balabu yaki hadu kumba arajar sans snem bat kane ka pen iru baki bre ki ba men hyndai thai ki dai shisha ki bre ki ba krau batri condition of reservation. We were expecting that from the beginning. Why is that? Because if we're gonna look very carefully, they are sealed. They are sealed, and we can see the anchors everywhere. And we didn't see, and we didn't find any kind of remains of termites or humans. رجلي هنا في دكره هناك، في دكره من شرق. te tangkat ne video mentakasi ngai syam pat hakawai ka video